Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya. Kublay phi baro kini long ki khubor bamda kasni. Menski baar ki pulit ke is khasils ki lakam ya arngut ki briu ki basuba donkti ha gajing penyap ikinong bala bar jilla dangshen ha Ichamati bar ha maulai Mawroh. Ka khubor pulit ke yithu uwei na kini ki basyakem udai na maulai bar uwei pat udai na nong themai. Lakam ya uwei na ki halor ka jingjah ha Ichamati bar uwei pat halor ka kam penyap ya unang bala ha maulai Mawroh ong uwei uhe pulit. Ha ka arterik ya yong arngut ki dekat ke KSU kila syakem halor ka jing kynnoh donkti ha ka jing penyap ya ki arngut kinong bela bar jela ha Ichamati East Khas Hills. Ki bela syakem la itu kumusyam bor syati arpnrusnem na sinong wa utim bat umesha dap bors Campbell ubadai na sai sok pen sokra. Ha ka arpnyo trik leber arngut kinong bela bar jela kila syakbom yam ha ki runar ha Ichamati. Kini ki arngut ki kerteng isan sing bat usijit data baro arngut ki diginong bela par motion ya kamet ka jongki lalam na Ichamati bena dalda. Karkum ke ejahar bala mudui de ki bahaying jongki ki arngut kani ka jingjia kalaja hadien balawai ka jingyalang persya CAA ha Ichamati. Hagish potrik ya yongpan uwe unong belabar jela ba kerteng u arjun re san po arsnem ulayap na gajing mensau kabajur hadien gajing syakbom syatien haringkat bat arngut kiwe pat ha ka kinhun ki runar ha maulai Mawroh. Katulong kubor ki pulit la pentip bakat tu kat ni ki briu ki la syok ya kini ginong bela ki batrai bela ha ka we ka ying badang sna themai. Halum sok klur maulai Mawroh bat kini ki runar kilapan ya ka label license na kini kinong bela bar jela.